Itu ialah dia kendian kekerteng kejonga kelong roki bi marpena ngasong ngasa ang tia po shalong hapo maulay gedong gelong hapo nong mali kabang ngasa bangadon na kabalang presbyterian chayaw kabala penhe pensan yenga nadu kabangadon hagajing seng kena ki Sunday school bat kiway taradu kaput kabang snow ye gajing khot kajang oblay kabaw blay khot ye kabangan pentebet yelade shagam kajang kenran Bakum tali baga district ke presbytery baga senat ke bangadon ngala pendap ye ke jimpuli barho age snem ke belalit no kadwai tali ke snem ke bamensyua ngala yoban sedang baban tray ye ke kam ke jangutrai hal ke jang ka balang hi aga pastrit jayau ke bangadon ki lai tali ki balang ke balang jayau ke balang umber baga balang nong sedam san bakum jo ye ke tenat balang ke bangadon ngedon ke jayau district pada ke Shillong Rilom Presbytery pada ke Sinod Kabangadon ngelong Shipara Batpi ke Sinod Mingi Kabangadon kalong ha ke KJP Sinod Sep Ngiken para bangit ke ba iet ke jangau try ngangit tangkata kala biang ye nga bangan penithu yelede kendian ha ke ni ken kemiet jong ke negesngi nado ba i pastor ke tlang telefon ye nga ha ke snem ke belalit no daga jing kmi lenti bat daga jing kerpan ya kabangan shim ya kene ke benta ban keren ya ke subject jang ke balang hagani ke sinot ke baar pusau jong ke jinge seng samla ken hapdeng jong pi hagani ke janmin parhoi nadu ke tu kapor daga mensim jang ke jing kemen parhoi daga mensim ru daga jing ting ru aga jog kapor bat daga jing snaurin haga banga ongko kenrat hooi ngala pediang ya ke jing khot ke jong mi ko trai kabangangit baka balang kala duai barawa tabe ke sinot ru kala duai na kabla ke shakri ke jongme ke ban yang ke ban keren ye ke jing shisha juga ketien barawa ngala bu ke jing duai bara bangala yo ru ye ke subject ngangko kan rat to keren hanga ho ke shikentien ke jongme kala biang naga benta jongi ke jonga to shakri jongme ko trai lagalong de ke jing start jongne ke bertai Henry lada mekeren mamitang shikentien kala biangken naga benta jongi dakata ka jingkermen dakata ka jing duai ki para bat kemen ngada duai bat ngala pendam bat ki kosiu banyam ban wat ya ke kmat ke joblay ka egen ke khubor subject ka bana ke niken ka benta ka balasot na ka kitab ka jongu prophet Hagai naga linong ka beningkong naga dekat ka benriu ayu ken bau belai udah man keren naga benta jongan ningkong ban naga benta jongilang paro para bengit ke bait ubelai udon ye ke khobor naga benta jongi hot ulai udon ye ke khobor naga benta jongi hot ula penkhia shikat dei ngalaling a ka mensim magini ki sngi ki por ke belai berkat ye ke jing jeliu barhot ong ke tin pareng nganomla ban le justice lani ban le hok ban keren hok ye ke jing jeliu jong ke tin ke jong belai henry ye kata ka ba ublai uyalham ye kata ke ngan keren ha gini ke janmin ka bangan ngej scam kan long ke jing kerku ke jing kershan ye ngilang paro ha gini ke sngi kom ke jing pen kre tu ini pendem hau belai haga jing duai kenrat babha jonga ubalong ubelai ubuk pa jongi ubah benen utrai jongi met bad utrai jongi mensim ke jongi utrai jongi kam bad ukli jongi balang ngi aingu ye meko kenrat namar kom ke KJP Sinod trai mingi ku ki kon samla ko kenran kabangi yo ablai hangi haga balang nadu ki sngi ki balalik no kenran bantai ye ke dujing selong kenran paralok hi enya blai ban ye kitling kor bar hoy ken blai naga benta ka jing shakri blai ka jongi ka bangi yo ngi aingu bangi yo i ye ka jing don ring kat ka jongmi ka ba ka ti ka jongmi ko trai ba ka presence ka jongmi ngi snow ba me don ring kat bat ngi ablai nadu kisngi ke balai no badhadu kene ke janmi ke bamenta kenrat babhangi don hangni ha ke jinge seng ke bakadu ken ko trai ablai ni don hangni trai namar bangi snyang bat namar bangi terang ye ke kintin ablai ke ba mi me don ko kenrat na ke benta jongi ka meri kala jit ko kenrat ye kata ka babhatam bayin shong na ke gejat ke jongmi ban shashkor ablai baban pet ye ki khmat shami
ko mau pol unong penlong unong penjana ye ka jinget jungi bat nami ko penrat ko mau Petros bengi kmi lenti bat shanuru kengin leg like tang shame ablay na ba hami don kiktien jeng jingim bat ka jing shisha rudi bat na markani kin ko penrat ni dwai ko ka ba ya ka ba men yang lang badu syakri ujong me na ba klem me penrat ngapla ba ngamla ban le ngamla ban ang ke suntur ngamla ban yang ko trai namar ke jing terlat ba ke jing duna henry namar ka ka ba melale arajar snem men shua ba ke jing ai ke jome ka dak biang yanga ngayang na gani ka jaka ka ba kentang ban pla ko penrat ya ke jing shisha ke tin ke jong me namar ka de dau ko pa ngadwai ba ka ba hoot kan long hoot ka ba long kan long tang ya ka ta ka ba me ibed yau syakri jame on keren na gani ka bor ye ke bala du bor ka jingkermen ye ke bala du jingkermen hoot ka jing pelat lut ye ke bala syate ke bala syakum aki bo jaga pop ki bo jaga jing melien ke basniu bat ka jing penkiaru ye ke ba pang ke bashitom jaga met ko kenrat bat ru ye ke mensim nama melong mame unong penkia jong ka berthei kenrat ba bang dwai yang bat mai long lem bat ni komba melalong hati por ke bala lekno try ko ba unong rai kerana try ngin shashkor melong oblehi snow ye ke jing dwai na ba ke kerteng ke jong ujisu ye dwai ngapan da ke jingen amen kabenta ko ke para banget ke ba e ba ke men ba ke para ke jonga ka longken ke ni ke subject ya ka ba ka balang bar hoot na ba ka sunot samlahi baro ka way ka bagi labuk nang ya ka bangin purhan ya ka jing jeliu jongka hagani ka por piruk na idong pulis sang ya ka bala penbenaru dai sketri ka bangan puli biang sa sisin ya ka kitab jong u prophet Hagai ka linong ka baningkong ka dekat ka ban riu ngan puli ya ka dekat baro ka way kentuk ya ka subject sa sisin pan pila bet shibun pila lum kendian pi bam henrei pem kedang pi di henrei pem jasliang pi pen kop yalade henrei om don ubas an badu ta ubayok bainong uyok ru yaka bainong tang ban bu ru yaka hakapla kabapay liu ken para bangit kiba ihay ini kidi ki kentin kiba u prophet uway na ki prophet kiba proud jang oblay hoot ni ong ba uday uta u minor prophet kamut bat baga jinglong lagi ga jang u kaya duna ya ki way pat kita ki prophet kiba ong kita ki major prophet henry ki start jaga bible ki ong banamar ya day ga kam ka ba ki tray lani ya ki jingtho jong ki habangi pet ya ki minor prophet ki jingtho ki long ki ba lingkot ba day tang namar itaken la khot ba la ong ya ki ba ki day ki minor lani ki prophet ki ba kamren henry ka jingtray henry ka kam ka ba ki alam kalau ken unu ubakor bat unu ubam day lani ubabatla kani ke jingtho kaba uni uhagai haba ulayo ye ke jingkot na ublay hot ka bible kam yam simlay tu kumno balakot yo ni lani udai uai bat uwan nangnu udai ukun jongnu bat kani jinglong tela jogi syakri ke jang ublay bakaya ladi lani kamaladi kamdei kaba kordor lani kamaladi kamdei kaba kam importance ngilaban ong henry kadai ka kubor ken kaba uta ubakot upa kataken kalong kaba kodor badaya kataru ya kaba ngiyo i hangni haki artli kilnong ya kaba lato ya kane ka kitab ya prophet Hagai ken para bangay kiba i kendian bangin snowtu bang ngin yalet shwa ar bat lais pa bat saus pa snem shwa ya kane ka jingja haga snem nyau spa ar po ar hashwa ban kayo jisu bat ya kani penshem haga kitab ka ba ar jugis iem kalanong ka kat nyau ka kat ka san ngin yo i ya ka jinglong jong ka way na ki jat benriu ka bala jit ka jong utray ka balong ken ka don ken hapreng ka jing ya pan baro ngitip ya kani tang ka jing pen ken mau ka jat benriu Israel ka don kat arjaj
Henry laong bagadon ka jing yapay hadien ka jong usim Solomon but hadien jong uni sipau teli kita ke jan kilaya lumlang ban ong ngilong kawe but yakani ken lakot ka hima Israel ka baka headquarter ka jong ka kalong ha Samaria badaga snem news pa ar badaga apor jong baka ar jong isim katnyo kelenong dekat ke santer ter ngin yo i ya ka jing ham jong gani ka jat benriu ka bamun kini ki sipau teli ke jan kila hap no haka jinglong merau haka jingsha job ke jongki haka hima Assyria kalayat kumbaar bat lais pa snem kapoi shega snem kabasan spa prapaun rio namar pin snem haka testament kaberim kayat da kongpong kabamot uhe uweyo ar baladeng ilet shega snem temai nginam khot arajar ar pun rio ngikot yaka arhajar ar pausan kabamot ka snem temai kayat kumta badai hangni ken haka snem san spa prapun rio shwa jong ukris pada kalinong kabaar pausan haka kitab kabaar jong usim ngin yoi yakini basa ki artli ke jan kajat Benjamin bat kajat Judah kabakini ki lumlang banlong kawe balakot yaki kahima Judah bat ka headquarter jong ki kalong hapo Jerusalem badai hangni ken kabakiru ki ham namar bakim kela kabamun ki hap haga jing sya hiertma baki hap ban lek sega yin jong ga jing long ra Babylon bakala yat ken ka de gapor kumbah nyau posnem haga kitab Jeremia kelenong ka ba arpu gendai ni yo i bau new Jeremia ulek ban yalap ban ong to sa agane gesnong shong hang ni bat to tip bapi poi hang ni kam dai ka jing lek ka jong blai ka de ga jing lek ka jong pi but what can no yo blai kam dai ka jing bakra ka jong ublay hado menta udang bat yaki kular ke jong u hadai de mapi ken ki bapen ken baru om u Jeremia kelenong shongsa hang ni daga de pi bapin shongka dapi de ban tray business tray pin don hang ni katto kat ni por bakala yat ken nyau posnem badai hang ni kaba ka kitab u hagai kawan bat ke jalong habaki ni kibriu ki benriu ki balajit ke jangutrai hadin nyau posnem ila mikno na Babylon haka jing sinshar ke jangutaus im Darius ubeningkong nang ni laong bagadon kataka kinhun ke beningkong ke balayo ban mi nang tai ken na ke yin jang ke jing long merau na Babylon haka jing yalam jang wei na ke shakri jang ublay ubalatip kum uta u governor ubalong uta u Zerubbabel barhoy ka ongru bau donru uta ubayalam kabakin jaman sim latip kerteng yu komo Joshua u kun jong u Zadak baki ni ken kide ki bayalam ki shong ban yalam yang ye kini ka jat ben riu ban lek pai syakari ka bau belai ulai hakik pa temen ke jongki papila ban mudor ngajukin mau ya ka sam ka basis pak lai pun nyau ke dekat ke bening kong ke baong gitu ke kentien haba kita ki Babylon ke laong ye ke jiu turwai si ye ke de jingrai ya ro jong ka seyon na ke benta bangin yos ngaulam ki ong kumno kengin ya kumno kengin ruai hangi harun jaga duriau ha Babylon lani kawa Babylon bangin ruai ye ke jingrai seyon katno ke jinglung mensim bagi kin mau ye ke ri jaga jingkular ka temple lapen pra bakin mau ye kani haba ka temple kalapra ka pen isha ka berthai bau blai jongki Israel ula dai ublai uba shajok yo blai jongki Israel da kita kin nong shon ken para bengek kiba iai ketika ni ken kapor kaba ublai u ya lambyang ya lega jong ka jak benriu ka balajin syatai sekeri kaba ulai syatai sekeri ken jong ka jengkular badai hanta kaba kisdang ban shong bansa badai te ye keduan ong ka kitab Ezra hakalenong ka balai kilas dang ban te ye keduan jong ka jeng aigo bakilas dang ru ban te ye kini ki paya jong kata ka temple ban te yang sasyisin hinrei kadon kawai kadau bagadaga longko ki para bangay kiba iay hadin katu kat nisnem
habakala zdang ban ke jing ke jing ele ke jing kila don ki nong shun ki bayale persha kani ka ding ka bame bangin tay piang ye ka yin ka jong utrai bangin lek piang baka pertai kan tip bau blai jongi udai ublai uba kata ka zil kata ka ding kala lepno piken mau ke snem arajan rio hagado ko por ngong ngin lek se ka bertai ban ya lap ye ka gospel ngin lek se ka bertai la dai bangin yapru kam lelei arpo snem galayang ke jongi ngiyoi kombakilong menta nganum liat syata hagane ga janmi mangin se keren khamba shibet kata kaju kazil kata kaju kading ga baki don kalas dang ban lipno bakila kelet ban kit ban tay ye ka yin ka jongutrai bakila isra ye ka yin ka jongutrai hadu katn riu snem badai hang ni ke ka bau blai u khak yo hagai lai ong se ye gani ki kentien pakin di kentien pin yo I hagalanong ka baning kong nadu ka dekat ka baning kong ter bat ye ka lenong ka ba habau blai u khot yo ni u hagai u ai ye u ye ka khobor bat ye ka ne ka kitab hagai ye ki lenong artli lapya tli ki benta ka baning kong kalong hagan lenong ka baning kong ka dekat ning kong hado khatsan kadai kata kajing keren persyak lani ka rebif ong ketin pareng bangan keren kum bakadai daka mongru kam lelai nahaban keren ye kajing shisha nang tangi yo I hagalenong gabar nadu ka dekat ka maningkong hadien baki briu kilas ngautu om dei baka kotang hagaba kabau belai upen mong lani keren ye ki ka donru kajing ai mensim pad hadien baki la pediang baki la kela kalenong gabaar chipau hado kat kendai bau belai wong haba piyat nang ni shikman ken mau pidai ka jat baka kenja ka bakhuj pidai ka jat baka bakenja ka bayang na ka benta jonga pangin yo I kalenong gabaar arko hado arkulai pala da pipat ye ka kular ka jongpi o belai wong ru ka jing kular ka bangangan ai ken ye pi bat yo nong yalam o balong usser babel kani ke subjek hakani gamit kahap hakatu ke kentien ka bau ong ublei ngahap ban keren ye ke jing shisha ngahap ban dung ye ga ngahap ban plong ye kata ka ba pesu tap shitap baro shikata pakani ken ka ba ublei u ong agade khat ka ban riu pila bet shibon pila bam henry pem kedang itu kentien jang ke subjek paka bainong ka ba piyo pi tap ya kata ka bainong ba pi bu ya ka haga pla tang ba ka pla ka long ka ba pai ka ka khubor ka bau blai udon ling ba ka ni ka kentien subject haga ni ka mit jong ka ni ka si para bengai ki ba ki don lai kali ki ling kot haga ni ka jan mien ka ka subject la ni ka khubor ka bau blai ubu ya ka ba ulaburi shalende da ka bau ong ye ni ki kentien pila long jadi ke briuti pila yo bainong henry kata ke jingyo bainong tang baba pin bu ya ka hakapla ka ba peit liu ka ke khubor ka bau blai ukwa ye ki kon Israel bakin bat manga bat mangiru bangin snau thu hakane ke janmir bala dengan mi nang ni ngilai pai shi ke balang ngilai pai shi ke jinge seng samla bangin long ginong snau bakin nong le ya ka tien ka chang blai kaban ningkong inyo I hakani hi ke dekat kaban riu ba ke dekat kendai hadu katwai ke khubor ka bau blai u om kin mau ye kini ki kentien ki bangang kren kapen I ya ka wei ka jinglong ka chong blai ba ka ta ka jinglong chong blai kom bangayo I ya pi kum ba pi pilong bas laning idon ye ki baik hagada ka por ki don ki pla ki baki tep hangta bat kin mau ye kani habaka don ka jingpei hakapla kin mau kani ka jingpei kadai ka ba silent kadai ka jingpei ka ba utrai uta uba tep utrai jong kapla
tip lanu badon ke jingpai dai tang ubabien ubatip bakapla kapai utep beg ya kapisa lani ya ki jingdon kam lani ki jingdai ki jibadai ki jongu badai hangni ken ka don ka jingmut ka bajiliu ka ba utrai ubau belai uong ya kini ki kentien ngayo i ya kini ka jinglong jongpi haba pila treshi tom baroshi kata ngayo iti ba pilong frustrated ngayo i ba kadon ka jing bambun kadon ka jing sosan baka ni ka struggle hamtam haka jing im baka jing ya lenti jong ki kun ke jong blai minta ki wan nang tai na kari jong ke jing long brau ki hap ban sedang ya ka jing im nadu basdang bat ki juong ki briu hamtam laringi mudur haka ni ka juk ka bangingi im dan hinin bat hakisngi ke balek no ngadang leban thiet jing thiet na ka wei ka dukan mangakli yai tai briu yai tai rang ba ma kumno kayo kahat kalong kumno yong baba yong kalong bagani kaduka kani kayo kahat mentati kalong kaba duna namar bau de ubnai ubar kidon ki bari ban siu ye ki bai skol ki bai kot bat kum tater ter kade kapor kaba khia hiran baga jing dawa kalong kaba krau hadu kata ublei uong ti hagani ga janmiet kum taru ye ka jak benriu Israel ngayo i ye ka jing trei shitom ge jongpi henrei pim tipti baka don kata katliu kaba don kaba pei bagi jingle jongpi baro ki long ki ba bakla bagi jingle jongpi ki long ki ba mentoi lani ong tim pareng everything that you do it in vain para bangit kiba iet ke jonga dai hangi ken ublei uong usai hagade khot ka bakandai ba katwei ka donte ka dau balai ki kuslai balai ki sosat balai ki bada bam bapila bam tim kedang balai pila bet shibun pilum tang kendian ka donte ka dau hoot pila treshitom hoot pila leti ye ka badai henrei ken mau ye ken ni ong utrai pila iti ya ka yeng ka jonga ka don ha ka yeng ja o ki yeng jongpi ki yeng ki sem jongpi ki long ki yeng pakke dolan henry ka yeng ka jong utrai kalang ka yeng hapdeng jong ka yeng ja badai ngamar ka ni ka daw baka ni katliu ka dai ka dakken ka ba ublei uai ba ublei uai ye ki briu ban penken mau ye ki ya ka kitab Deuteronomi kalanong ka ba arpu pra ban penken mau ye ki pidai ka jat benriu ka balak kentang hakmat utrai pidai ka jat benriu ka ba don ka jingete jutang bat nga baga jingete jutang kalong balar manganga dai ublei jongpi lada pi tim ye ki briu ngan tim ye ki lada pi ben ye ki briu ngan ben ye ki ong utrai tabaken mau habaya ka ka bangang ong pidai ban le ya ka ni badai hangi ken ka ba ublei kwa ban penken mau ya kini ki brio badai hangi ka jingjiliu jong ka ni ka subject ka ba mot ka ba ublei ukwa ban kren ban keli ya kini ka jingkeli hangu ken ka donu jongpi ko ki kun jong ublei ka dan hangu ka priority ka jongpi ka ka ba pibu hatman bagi ka jat benriu Israel ki bakan jado ki ba shabar ki ba pau shabar henry kim dai ki bakan jaman sim badai hangni ken ka bau blai uang pila bam ti lek ban yetu ye kini ki briu ko hagai yetu si ye kini ki kun jonga ye kini ki jing shisha ngayo ite ye ka bari ngayo ye ka bapau baka priority ka jongpi kam dai ti ka ba phi ki bu ning kong ya na ken mau ya ka to ka zil lani ya ka to ka jing klut ka ba phi mi nang tai na kari joga jing long rau na Babylon phi mi ka jing tmu bangan lek bangan pendan buram yo blai baka jat benriu Israel baka perkai barok kawai kan tip bau blai jonggi Israel udai ublai ubaim henry mental lingkrang kat riu snem pila ino ya kata ka jinglong ka ba pi pilong menshua ban menta ken ngakwa banwan yetu ye pi ba ya kani ka jinglong ka ba pi pilong menta ken mau banga wan yetu ye pi da ka banga pa yong niu hagai ban ong nga itu ban nga snow tu ban ngan keli ye pi ka jingkeli ha ka donu jompi ka don bat ka
ka priority ka priority ka jongpi ka don hakani ka miet jong kani ka sngi para bengai ke ba ien kadi ka ni ka ba pen pat ya ka dono jonga kat bangadang pen krek ya kani ka kobor ngampat juyoi baka pateng ben riu ka jongi ka bangingi em ngilong ka pateng ben riu ka bangenot banong ka bala kerku dau belai ngidon ki kali ngidon ya ka spa ngidon ya ka jingnang jing start kai ka bangimla ban pulih ha kani gisni la ngilek shiliang la ni shiliang Amerika ngilek Australia ngilek ka shabangingi kwa ngidon ya kalat la kalong kalat kamai ka kaji henrei pat juyoi ya kan ka jong ka ba kum gani ka bam snow tu ya ka ya ka bau belai udon ka bau kris ulale halor jong ga dimpna ngayo ite ya ka jing pei jong ga tliu ka ba don ha ka donut ka ba gi ong ha ka tin pareng kata ka endless void ka jing jiliu ka ba don ya ka jing kot ka jong ka ba ngi pendap ya ka da ki jong ga bertai la ka long ka pleasure la ka long ki entertainment henrai ka lano ka dau baro kalong ka problem ka de ka dono jong pi bat jonga ka de ka jok ka bangingi yo pi bet pim pi la bet shibon henry pilom kendian pi abam kan nang yo ngim kedang lano hatu kam demo ka jing kren ka jong uniu hagai ya ka jok ka bamangabat mangiru ngi em hakini gisngi ko ki kon samla hang no ka donut jong pi ka dan hang no ka loyalty jong pi don ha ka yang jong no ha ka ni ka miet jong ka ni ka sngi nga kwa ban kali ya pi nga sauhon ya ka jing roi kwa yar kat shabangalek ngayo ya ka jing kiu ban nga jujau ki umat ban perkan ki don ki kun jong oblay ki badang yo try bagi dang shakri yo oblay bagi jing kali ka ban nga kwa ban kali ya pi ki kon samla kalau haka por ka ba pilek ban praktis ya ka jingruai haka mit balang pilek ngadu ka por bas dang mit balang ne pilek tang ban sulej ban le ya ka praktis baka yengu blai om don brio ab yang habang keren pi pendep tam ya ka program ka ka priority ka jong pi ya ka ni ka jan mit u blai don na em u ban ning kong ha ka donut ka jong pi pali ka jok ka banging em magini ka sngi ka pat bat ka pra palai kan yilong hadokat ni pitrai utau drops pitrai kata ka jing bat bor pitrai kata ka divorce kadi ka problem jong ka pisah kamdai pitrai kadi ka problem jong ka sarkar pitrai ka problem jong ka balang gospel Matthias kong gini gintien kada khat ka bakat san kada khat ka bakat kandai lenong khat san kada khat ka bakat kandai banaga donut ka jong brio kami ka baklem kami ka banuti kada ka priority ka jong pi ublay ulong na number 1 haga donut jong pi hadu kini gisngi ki baminta ngaken mauti ya ka snem revival balay ujiet ya ka jinga sang samla pikan mau kibala kam san pikan mau ham hang tai ham mai rang handai ka bujing betei katu ka zil ka ding ka me ka de hadin juga youth week hakiki je assembly ka jongi kan ka bangi ongin yang ko kan rahan baka pertai ngajukan mau ya ka documentary ka bala penmi de ka shlong revival ka ong gentien katu ka briu ka de ka bamngai yo play handai ka ong as an honest researcher kum kata ka briu ka bawat ban ngakwa ban yo ya ka jingte kabashisha ngamla ban lendong I cannot deny the presence of God haki balan haki juga assembly ke jongi para banget kiba ihet ko ki kon samla kan ni ke subject uble wong ayo ite ya ka donut jongpi kat ni ya ka jingi sherkai jeng pop hanu ka jing shapting yo blay ha ni gisngi hanu shabang ka jing put ka bangin ya kran baka ni kan ka ni ka tahu ka problem ka ba trau kadai ka donut ka jang brio ngaken mau yo wayo parlok uong ye gini gentian ngadon ka jika tulop ka bangayo namar ude software engineering ulet Amerika unie ko malay yo lesi mangi let joai nang ni arbat license chita yo lesi uni ha ka shibnai unang let unang wan shari Amerika padong baga jing yo ka jang u kalong daki kelor la dangi ken bat ka pisa India andoi wong ken baka long yin kalong sen jonga ka John namar ngam shimlanan ban sen syariya lade adik ni ko ki para banget ke ba ye pahado menta menne ni dan tap shidat tap
ia katakan ublay uklam ong te pidai kita ki briu ki baklem tre shitom pila le lut ti ya la ka jong ka benta and we can mau baka don ka jing pai thlio baka ta ka jing pai thlio ka ong bakim hun lano balik ki briu ha kini ki ski ki ong la daga de yang abangan di dau dawai bangan yapno talabyang na ka benta jong nga balai ti kadika ta ka telong jong ka donon kaba amla te ban penhun mano ujukwa ban oh ye piru le magani ka subject agani ka miet ngatiet ye ka jingpang jong pi paru ongru ha ka gospel Matthew senriu lai pulai wat shwati ye ka hima ka jong blai bat ya ka hok jong u ye ki ai baro on sa ai lang tam bat palat ye pi sabatai si ye ka ta ka kentien tam palat dei ka jingkran jong au pastor ka jingkran ka jong blai habau ong tam bat palan don jing batai tien don jing pendap ya kata ka jing pendap tambat palat hau om don ki para bat ki men and we manga bat mangi ngibut bat ngilej syaga perthai hagini gisngi hadu menta menne ka jing keliru ya pi ki kun samla haba urang terwa usinrang uterwa ya pi ki kun kenthai ki kun samla pi julek na em shwa bandwai trai ka dei na em kamon jong mi kani ka bangangan pedyang and we ka jok ka ngi em ngi jit mangi ngi lemon mangi haga bakat do ngi sakeno yo blai dai mami ko try balai nga hangni balai mela isi palat yanga para bangit ke baiyai o blai usha yangi bangi don laga jong kamon like loy ngajuken mau yo dakat halor gedeng na para banga perhat yo don lai teliti ki kalbari o wai shakamon o wai shakadiang o ba shakamon uyo em ya gejing penem wong menta kasni men long bat nga haga paradise balai ti ngadwai ngajudwai ngong balai mem ong ye kidu gejuk ki kentien medai ublai uba em hoy medai ublai uba ye medai ublai uba ka singit na bam cukut shabam cukut melong ublai ubam chwa bagawai ka men sim ka jotno hot lemlem ye kata balai yu hadien halor ka dingna mes ngap jar syakadia kadi gamon jong pi ba chwa kanungat na kadang jong pi shwa ba pin tap ya kakam nganyam hikmat kedeng pernah kedai na em ka benta jong metrai ba mebo ne ka bangikin mau oh ngan le ya kendo no yota ngan le kendo no yota hiti kini ka do no ka don ka jing bam hon ka da ka di ka problem ka priority ka jong kalong ye ki ai jong ka bertai kung kabalang hari kasi jantiya ko jongi gilanang kraw ko ki para bangit ki ba iet gilanang yad gilanang kraw haga spa haga burom haga jingdon brio pralak sanpau hajar bat nyongot ka statistik kabalong hapen nanam yong menjem snam gilanang kraw ladangi kenlang ye kari boy para bangit ki ba iet ka jinglong mensim snow shirkai ladangi ken haga ni kamien pitrai shilak kilajeb ngam chulak let ya ka gospel Lukas khatlai kalenong habau Jisu dang let ya ka lenti ban let che Jerusalem uyat ya ki shnong baladon wayu brio ubakeli kem ya thu ke brio handai ki babun hatu ko kan rat don tang kendiat si ki ban lajem ukeli yu Jisu baru Jisu ujubab uklem ong hoy ne em u ay ya ka jing ya thu kana ka barchi baka jubab hi kalong hoy Shibun kiyayat ye kalenti kabal kelun ho kiwat ye kabakim andai kendian iba syamken ya ka para bangit kiba ye ka subject hagani kami ba uni uhagai uang ublayu pait na jrang uyo iyupi bat yana kumbangilang bat wong ka donot jongpi ka priority ka jongpi hagani kami ka loyalty ka jongpi pidon hakalian jong doken pidon hakalian ga jong try ka baong try jakat baja long kat balong kat baja ka balong ga jing em jong nganai ti shame ka ba kay gani ga kubor jong subject ka ba uni uhagai haba ulek ban ong
haba ula keren ye gini ke kentien ublei ula da ban pen pau ya kata ka jinglong jeng gini ke brio da ka ba upen pau ya ka ei ka ba pi pile ngayo i ya pi om dei tang ya kata ka ba shabar ngayo i ru ya ka ba ri ka ba shapo ba ya ka jinglong jong pi ka ba pi kuslai hadokat ni pi le ye ki ei ki bam don jing mentoi ki bam dei sha ka tai ka wei pan Henry ki dei tang hakadu hang ni ka bang ya kamai spa bat ya ka wei Henry ka ba arngin yo iken ya ka khubor ka ba ya ka ni ka subject ka de ka de khat ka ba san bat ka ba nyau ong ya ka ni ki kentien haba pilas ngau thu ngala keren menta kum ba ka kalong ya pi ngau thu hang nu ka donut jong pi ka don ha ka ni ka janmit jong ka ni ka sngi ong ken to perkhat ken ya ka da ka lenti berkat ya kalenti ke jongpi bakan ni ke kan balaong bakati haka jinget jongki ni ke jiu kadon ke jing snau thu haba ublei u a ya ka command ka ba kum ke ni kadon ka wei ka fries ka ba ki ong haka tien hebrew ki ong simule ba kem bakan ni ke kentien ko ong kum ni bu ya ke jingmu haka donut ba ya ka ei ka ba ublei ong ngi de ban le nadu ka donut kam dei tang ka jing berkat kam dei tang ka ba otong in sale kadika intention ka jongi kalong hadu kata-kata ka ba donkam ka bangide banle pada kani kadika verb lani kani ka simu ki ong kadika ta ka balong intentional ka bangada tmu ka bangada mud ya ka ei ka bangade banle tabau belai ong berkat ya kala kalenti kam dei tang namar bawan kata ka hukum ngan berkat Henry ngan da puson bat hanging in yoi kata ka kentin lebab kem lan lebab ka badai yauni ka donut ka jongo brio pada ka jinget jongke jiu ka donut ka dai ka jaka ka ba shong maka kata ka jinglong ka jongo brio bat yaki rai baro la shim da ka jing snow tu ka donut badai hangi ken ka bau blei wang habana ong yepi to perkat yala kalenti ngam keren yo brio uba shabar ngakren ken yo ta ubrio uba shapo da ka ba upen ken mau pi dei ka jatang ka ba pi pelayate bat nga paru blei wang hadu menu hanglu pi o dau ya nga kala don mo ka pon ka ba ngalapen ken yala ka jong kejutan bana ong pi ba ka jat ban riu Israel kam don dau da kum wei pan tang ban om bangi ngila lepop badai hangi kami kani ka fries lani ka jing ong baka jingtmu halaga donut bangan le dalaga jingtmu kata ka donut ka jonga ken bayaka ei ka ngan le daga jingkwa badaka jingtrang ya kata ka jing dawa ka jonguta ublei jongpi bat jonga para bengai ki ba kan ni ka kentien haba pin yoi hata jat ben riu jiu ka de ka kentien ka ba wan shwa maka ka ba haba ublei ukran ye kini ka kentien ken mau ini ki jiu ki lepit lupa ka donru ka ei ka ba ublei ong haba pi bakalan nang ni ka don ken ka jing bishar ka banga ngan le bangan ai iya pi ken badai hang ni ko ki para bengai ki ba ien ka ba ublei hata de khatru ka ba nyau ubatai ba ong biang arsien to perkat se yala kalin dono jong pi ha e ka don pilak tipti bakata ka jingkwa kamju kut shu lano haba minta nga ublei nga yo iya pi kum ba pilong banala kedau ye kata kum ba kalong pinle kum no ban nga ublei nga dawa ye ka ba pi pin sange shipang pos yala ka jong ka jingim perkat pek shegadiang bat kamon bato lani wat nom le bam sut nyau yakani kai ka jinglong ka kentien ka bangan ong badai da kani ka jing sngo thu u David uju ong ha ka sam ka ba shi spotlight ho kendai ka da khat ar phulai ar bu sau to yet se ko kenrad ya ka donut jonga namar mi metip ya ka donut jonga yo ba ka don ka nure ka no ka bangan le ka ba pen sngo si yami u Jeremiah u tho ka jing rai sngo snai ka le nong ka balai ke dekat ka basau pau ong ye gini kentien to ai si pamanga bat mangi ngin yip ye la dia iba ye la lenti ka bangi ni em ya ka bangi ngin pai biang shau blai di para bat ki men ke jonga kaniru ke de jingkon ngala ong menne ye ke de jingkeli ha ei ti ka donut jongi ka don hamu ke jinge de pada kan ni kan ka banga kwa ban keli ye pi dei ki ei ken
hatu pidi ki Kristan ki badai tang kita ki fan lan ki follower ki ba ong barok ya marek syata ngaru ngan ya marek syata na pidai ki Kristan ki ba shisha nama don arjat ki Kristan ki balong tang najron pa ki Kristan ki ba shisha ko ki para abat ki hilmen ngalaong bangidon ko mapampaw hajar nyongun haka balang presbyterian gajongi haki saw teliki sinon ladang ikin topru ya ka sinon riboy pat para ki hilmen gajonga haka ni kay ngayo i bakidon kini ki arjan ki don ki Kristan ki basyutip hiyo Jisu ngala juya tu ye kini ke jingja kisnem ke belalit no hoot namar bangayo lat lesi haga jing ibet ke jing isnay ke jing utray haga tiki pohor jing ke lockdown ban keren naki YouTube ban naki way ke rensan haga jing isnay ke jing ublay hoot kaladon kaway ke pohor kabay way kena samla hadiin balas dang ban laj Kendiat kayo kahat kumta ter ngalayat na jayaw ya kabangalit siyang maukar pada kata kapor iwe kena samla ilapet ya ngasyan badila ong ya nga pide pastor ne bad nga ong hoot nga day badila keli badila ong pastor pitrey hae nga ong ya i bangat ka pastrit ka bangapay kaday kay hakabalang jayaw bad marsenong kumta nga ong iong ya nga o hakabalang jayaw nga itu ya pastor marpena nga di mangati hangta kumno ken ngan ong ye i ngalas ngolera nga ong no ye i ya kene gentien o hoot ngaru nga itu ye i ngi trailang hajayaw pagkumta kaladon ka jinge kren ngilalek no laga jong ka jingya lenti iway si iway pat ngilalek no laga jong ka jingyan daga ngiyo ayu na kene ka jingja banganget bau bleiru upenjat nang ye kene banhikay ya nga ya kaway ka jingjeliw bagata galong haga jinglong Kristan jongi ngi ong ti bangi itu yo Jisu henry ngi syutim para bangay kibain habaka Bible kapen kaltien tuno nakataka declension jong kataka verb jong kataka Greek bat Hebrew ya kataka kentien kabaong bantip laong baka buru ya kaway haka kentien kasi ban itu bat kaniken kalong kabakam jeliw henry kabas ngongsi ladang ipek agani gejok kabamanga bat mangi hakini gisgi kibangi ngi em daga jing em kabangi syuti o kaladay kapo Christmas o kaladay kapor kabangi ngin jingesang kadai kapos sakramen henry kamdon kajinge day kajongi badoblay but they kan ni ken kabanga kwa yengi habangala keli mene ye kado beningkong hango ka dono jongi ka don hatu ngim kelimo ngi day ka do ka kenhud ngi day inu ki jat Kristan ki day ki basyutip hatli ne ke bada itu yo Jisu para bengen ki ba it ki jonga kaktien ka jongoblay lada pipuli ye ki tang shipeng kenta ladam balade pipuli detail lesi shikentakan syempor henry para banget kibain kanungot na prengjongi ngila puli yagatin ka jongoblay nadus dang hadukun ngilalong Kristan menta ka Bible ka kalawan hari kasih jantia ka jongi sispa prabusan nyusnem nadu katraspa sobway kabaka balang utray la sengnong rem angni kanungot na prengjongi haga kerta jong jinglong Kristan jong pibat jonga ngila puli kay yagatin ka jongoblay ngila pendem haga jidway men step bat men mid bangila ong ngila kot yagi pa yagi kmi ka jongi ki kun ka jongi alisi ngin pelong ka jidway balayti baga jog jongi ngiyoi haga ri ka babon ba ki ki Kristan nyopon riu persen na ka shispa ngidey ki balangay baki batip yaga tang ga jong Jisu henry ngiyoi baga jing shepting belay kam don shu wadaga ba kentong ru agini giski ngiyoi baga jindi jeli ka rungu ki para batin men compare la dan ngi tar ya kamet ka jong utray ka bal jongi ki briu haba ki pete kir ke ben ba ki yong kam hok bangi ban ye ki ka ni ka de ka ba pen pang ya ka ben sem jong na upolwang nga shiti ka bauto shiki koren nga kalanong rusan palaiti habagadon ka jingeken at hapadang jongki ta don bai hangno kam don se ki bastat
Kentin start kamdei kata ka kentin episteme ka bawang kata ka jing start jong ka berthai ka jing start an wong kata ka Sofia ka jing amru ya ka ju ka kentin ka bayasriam hangta ya ka Hebrew hakalan ka benengkong ka dekat ka banyau ka kita proverb ka bawang ka jing shaktin yo blai ka de ka jing stang jo ka jing step lani ka jing stang jo ka jing start blai wong kem dam se ki ba shaktin yo blai ki ba start ka ba ken jaman sem Bapin lecce ka berthai kan bishar ya pi ke bamngai bar hatu se balaga don kata ka baput ladaga don kita kinong ya le persya kinong penpra ya ka balang pim tip se bau belai on sa bishar ya ke pim tip mo bakim don benta ha ka yeng lani ha ka yeng ka hima ka jawab lai para bangai ke ba iet ke jongau trai na khat ya pi ha ka ni ka miet tanungut na preng jongi ngi tip yu try hang nia kle bat ya ka jinglong kristan jongi ngi base laning i pensyong nong rim bai mei pa jongi ikala bamon kamdei ka ba ka fresh encounter balai ba pilong kristan ngalong kristan namar bangam don syu ya ka hok bangangan em ngam don la syu da kumwai baga dei ka ba kun jong ka jingem jonga baga jubat ka jingem jonga ka dei satang ka jingyam handrai dei hangta banga shem yu trai bau sei nga na parti ba dei hangta ka bangangas ngau kata ka ka conviction ka jonga Pag-aong yu try ngan but bangan ba ya gading pna hado bangan dalek na gani ka bertai hado mani ngi base ya ka jinglong kristan jongi ipaiet jongi imat ya kata pimat na em yu try pidon na em kata ka fresh encounter wala da kamdon kadi kani kan ka subject kang to perkhat sange shipan perkhat lut ya ka bapila sange wat perkhat ya ka business wat perkhat ya ka kam perkhat ya ka jinglong mensiam Nakin mau boleh wang ngan sabishar ya ki ai baro ka ba pipile pana marga daga daw ko ki para bat ki hinmen kan ni kan ka diga jingkhot ka ba blai u khot ya nga bat ya pi hatu ka dei tang ka jingtep ne ngi dei bangi itu pi la dan ngi itu ka don te ka jingkala penda pek ya ki senran hakalenong ka ba pra haka gospel matias hakalenong ka pra ar punyo ka de laong bahadin batila kiyo haka yin haka tu ka lien ka bau Jesu la kot yaki kala ja ka eryong bat bau Jesu ola yotia ki la ong bakin sayap bat ki la kersio ka Bible ke tu yang barok ngan ngai pitip ye ga tu u Jesu yang nak mot janggalie baru ong tolong jai ka eryong ka duriau hangtu haka kelemat ki kokmu yo trai bat hangtu ngin yo i ya ka jinglong tenrai jong gini ke jaka bakin lek ban syakri ban mani yo kila keren parlogi yo owe uni ada pipek san hajar kipat ba dang dak besar san hajar dang dak besar tangkat tu kat ni lenong mensyua lada ban kon pek ye ke bematla dang dak ban lek ye ke kamba ke bekrau hendrai u Jesu udang don ye ke tanghang ni imat deumi utau mesaya lupa na ka testament garim hendrai ka tu ke jing hiar kampat don na ga donut lada bitau do skill nang ni nakli hang ni kam jingai ko balesi ka ba jingai e katsan kan riu lani arpau sentimeter badai tangkata ikon jaga balang pindu ya ka beneng balai bau Jesu don tangak le yo keng haga donod hendrai lada pi itu yu Jesu ka jing em jong pi kalong da kom bai pat pi don ka jing ye dai ka bajan tambat u compare lada ka perthai ka kala compare kawan ka jing le try mela shitom mela ong ba ka perthai mela bu ye ka jing shitom ka bang de ban ya ngan ba ngan ya lang bat mi shadow ke bam chukot jang ka jing em lada pila itu you try ka jing em jong abat jong pi kan jen dalalong da kom bai pat nado Monday hado Sunday nado shikarik u January hado lai tarik u Disember ngin long da nyok ban le rai ngaken mau haka MTH ka ngale ye ka wei ka research chapang ka jingyalam ka bade ki thai nong jri panosla ka de ka thai panosla ka badang bun ba ki bam ngai ngala yok ban interview ban ye kran kombalai phongut ki man sim ki ba khodor ki balawan ban pla ye le ka jing ban i no ye kan nyam ka berim ar phau khandai ngot ki ong ha bangala kli ka ei ka jing pelong lani ka ei ka dau ka ba pelong ye pi ban long kristan ki ar kendai ngot naga abangi ngi mat ye ki kamba ngi yo i ye ki dak kishen baka perthai
Hey shisha kayo yak bang nang ayo baka penshisha bau Jisu ulang utrai badikan ni ka penlong yanga bana hab ban bud yo Jisu Kristus tang iwei ong ye gini kentien baka ni ka penyam hin kong badi ong ye gini kentien ngalong Kristan namar banga yo ye itai iparamar janjonga banga itenan ye ka jinglong jingem ka ba em banga yo ta u Jisu ha ka jingem jong bangaru ngakwa ban pediang lai pongon tang iwei ong pumta para nga katnuti mangabat mangi ngila penleran yo try daki tihin ki bangi kren daki kam ki bangi ngile daga jinglong jingim jongi kaba hantai ngilong da kumwei na mangi trim ha bandeng mas ngi trim ha hantai ngilong da koi garong hangni ngilong da koi utrai wong ngam snob hati ya kata ngalayo ya ka kum bakalong habaula kren wong kani ka dau ka pelong ya pi bapimhun baka jinjar katni to perkhatsi ya lagalenti namar pi shimla itu yanga la dabi puli ke gospel Markus iwei arpusau kalong tik abungkapor revival habau Jisu udang yalam la dan obri ubayo mensembamman la keren utau mensembamman ong yo Jisu ye kini kentin ko Jisu ni itu yame bamelong upun oblai pila ban modur ngaperkhati ke jeliu palati kini ke subjek ka banganga ong bau Jisu bau new setan itu yo Jisu bau pun jong oblai Ray mapi bat manga bat mangi ngilong tang ke batir haka jingya lenti jongi ngiyo iken ye kiso ye ki bangi ngi penpau sya ke bertai babanga bat mangi kalakal bangilong ka jing syar ke ben haki brio jong kane ke bertai ko ki para bat ki men ngaken mau ya kadak taba uni usim Belshazzar ulaya lekai bat ke bampun udang mut om don batib habaladak ban ring merau yo Daniel bat ye kiwei hagari Babylon laong hagbashwa bagata uniu Darius bat kiwei gisim kinyo ban senshar ya kata kari bat ya ban pelaj lut ye gini kun Israel ulaya lekai bat kabam kun ulaya shim ye gini kiu kentang bar ulaya di ya bam ka Bible kaya tu yengi bakala mi kene kekti haga kenro kala tho ye gini kentin mene tekel ufarsin badai tangu Daniel ubalaban batai bar ong ye gini kentin ko sim la bishar la bishar yame la tho yame haga ni gesngi bala shem yame bameduna kata tekedik kabau trai ula ai yau neus im Henry unius im uklem kela ke bemut unius im uklem yam bantar banau trai map yana ya gani kabangalale open kup penban yo Daniel ni kabangi pendap deki ki joga bertai ngimhun compare te dengan penyap compare dari sieng sisam ya pat ya pra tanban persang ban pendap Henry James ngautu ya ka ke jinglong baka donut ka problem kalong baka la jengai ken no play padai hangni ken ke kubor ka ba arwong to consider da perkhatsi yala ka jongkal lenti sange no shipang ke bapile perkhat yala ka jongkal jingim baladau trai uto yepi ka ken ka banja on shem yepi ki bapura lanian shem yepi ke baduna hakmat jangutrai bagi bakat do hakane kamiat bagi nega subject ke kubor tamdai tambau trai wong gitu ke kentien ngas ngautu ngaya tu ya ke bajeliu juga donor jongpi pimsim la tu ya nga kania ke kentien ke dei ka ba uhadai uwan banyalam banya tu ya ke jinglong juga beriu bagi beriu ki kelumar kumlum tatrai metep ba uhadai utip ya ke jinglong ga siapa badai hangni ken kabaki ne ki syakri ke jangoblai u Zerubbabel bat uniu Joshua ubalau governor bat uniu Joshua ubalau unong yalam u spiritual leader kyongin kalabamut ningkong dai mangi bagai kubor kabat kaddo kabau blai wong ken ya ngabat yepi hakane kan chanmien wan pai se shau trai le biang ye kata kaba pi dai ban le menshua kada khat kaba pra kong to kiu si showroom batu lam ye ki diem batu si ye kene ke yen kaba ngandas go bha haka ba an yo ban pendan burom ye nga ong trai
kan ni ken kadai ka bau trai uong ya ka jat ban riu ka bala jihad ka jamu trai kam damut lan di bantau badai hangi kan ni ka kentien Hebrew bana lani kan ni ka kentien totei kadai ru ya ka jinglong mensiam kam damut bantai ya ka ni ka building hendrai ngak kuate ban resang ya ka jing ya dai ka jong pi bat jong ngakwa biang bangan long ublay jong pi kata ka ni ka Deuteronomy code lani ka principle ka covenant lani ka jutang ka ublay uyate bat ubriu ka jat ban riu Israel ba pi long ki briu jong ngan long ublay jong pi la kat riu snem te pilayat jingai no na no pinyan shwa baga jingjot ka bakam prau kan wan to wan pai si menta pilas sange shipang to pai dien ngadang yeng te ka jingkang kadang don te kene ka yeng ka ba pi pen te ka ba ngan yo ban ya long lang ka wei bat pi ken para bengai ke ba yen ka de kan ni ken ka jingkhot ka ba ublai u khot ya ka jok ka ba manga bat ma pi hagini gisngi ke ba mangi ngi em ko ki para bengai ke ba yen ka ba ka balang i kala jingai ngela drifted so much so far away te ba ka focus ka jongi kam deishu te yo Jisu deishu te mau ba kedau ba ka balang pembau kpa ulapa ya pi ngaru ken ngalapa pembau kpa ulapa ya ngaru ngalapa ya pi ken para bengai ke ba yen la entrusted ya ka gospel la shanya hapi bat hanga haduk kat nongut ki mensim ke kodor ngelaw walam ken syakayeng ke jong utrai kat nongut na benar ki parlok ke jong pi ki ba pi ken do school pi ken do hagi university pi ken do hagi ai jong gane ke bertai bakata ke di mission field ke jong pi bakita ki de ban long bakin tei ban itu yo Jisu ken lingba jong pi ko ki para bat ki henman ke jonga ngi em ha ka jok kabangi ong kata peer pressure tang namar bangin yo rung hakaken hun jong nure jong no ni le ru ya ka ai ka basang bat ya ka ai ka palat ya ka jinglong ka balahikai wat ya ka akor ka buram tang namar baki briukin like ngi that ya la ka jong ka buram karyam bat ka bet ka bangi ngiriam tam don akor ngem don buram ngem ong ngi penleran yau blai ken daga jingyat lenti ka jongi para benget ki ba iet ki parlok samla lada pi im na ka bantau Jisu kamla biang mo lada utrai ula I thumbs up ya pi lada utrai wong I like what you're doing ngasngau bate pon ya kai ka bapilale kamla biang si ya kata upol wong syaki Galatia kalau nang bening kong ka dekat ka besipau lada nganan yeng ha ka bertai bangan pensngau ba ya ki brio ngampat bet ban khat ya nga bangalong merau jang gospel pi don na ka bertai pi pen bor ya no lada utrai wong ya pi long marwei tam lelei se ngani tu ya pi ka po bangat kelar jar lai kede ka por ka ba tam ko ki parlok samla ki parlok jonga ki elot yana ngadulot ya ki ai jong kede ka bertai hadwe ngaken mau banga ong ko kenrad lada kede bangan paru ngan pa bonsin nga jauh ki eman kede ki tin ki banga syakran kahan kane ka do bat ka mensiam kadang donti kadang don ka met ka tngan ka mensiam ka pang banga syakran ngong ko kenrad bangan buat yami ngahaban syati ya kita ki ai baru tada pili bentuk ya ga bertai kamla biang mo da pilong marwai ro kadikan ni ken ta problem hagan ga jok kabalang tang namar bakin ngobha kata ga group kabangi don ki WhatsApp group ke jonge ngile ya ka ai ka bau blai ngobha ya pi bat ya badai kan ni ken kabangi jio bangi jiong baki kasih ke jonge kide ki bakloi bha ban bot teneng ya ki ai jong gane ka bertai ni kelet ban ri kendong ya ka jing kentang bat ya ka jing long ka bala hikai ya nga bat ya pi bat kan ni kam dei tang karyam ka bet wat ha ki ai jong ka balang ma ya nga bang keren ya kan ni para bengai ki ba ngi yo baki ke jongi ha ke ni gisngi para samla ke jonga ngaju yam man ka po baki dom ya ngaru ya kan ni baki yeng mani ikum baki ladai kita ki platform ki bangi ngi perform bangin ya syat bangin ya kemen la ikum katu ka jaka ka bangin le ya ki concert ban ya kenti pitip nehem u David hagapor ka ba ufshat u kemen kadai hasrok
haba ulai Yoshem ya ka tabernacle kawan na Filistia nakata ke brio iba shuhun yo trai ushat hapo surab kayeng mani kedi kayeng ka bakentang pida pe kiwei la ki kwa banyale ya kita ki program ki baper kelam khang ile shabar jo kayeng mani namhar kani kedi kayeng ka bakentang ka jo ublai kedi kayeng ka bau trai udan kawei ka bangat kwa ban keli yang ni hadu kat nungi iet ya laga jong ka balang hadu kat nutingi iet ya laga jong kat tenrai ngi kloy ban bot o namar bakatai kitai kile ngiru ngidai bande shispa praponyos nam kabalang presbyterian kalayeng kaklem hikai bakla kaklem yalam bakla yano kahikai hakajing ya renti kajing telot ibun kajing duna ngibun bangaken mau hagas nam arajan rio hidan kiwei kiken hon ki ong bat kadah hot shishayanga kabalang presbyterian kadeka balang kabalayap Hendrai ngaken mau resnem arjan rio oblay open kebum ya suntur jongki daka bau pa ya ka revival haga balang presbyterian badai kataken ka kita kejuk ki brio ki ong ma yang ini la bakla ka balang presbyterian kadeka balang ho ka telot Hendrai kadeka balang ka bau blay ken u iet ya ka hado kata ka bau kloy ban pa yalau jong umensim ubafud para bengai kiba iai hapdeng jong kita baro jingyat denti jongi ngila khot ka babakla ngila le ya kata ka balong ka basniu ngila kelaya pedyang lang ta hok ka kalalang ka pop baka pop kala kalalong ka hok adoi kani ka janmien na kwa yang iling ba ya kani ka subject ka bangala khot ya pin na do menne hangno ka dono jongi hangno ka loyalty jongi ka ka priority jongpi paru jisu ulong na em central haka donut jong pi bat jong nga padikan ni ken ka subject kabangayo i haka tien ka jong blay haka gospel Marcos kran rio hadien bau Jisu hangtu haka snong Bethsaida uladep ya kaban penkya yo tu bamatla wong kokon ngala penkya ya mementa helek pai shayeng namar usngau tu haka jing matla uniu brio la yalam bakla ya ula petno ngala jong kesan ba ula yalam bakla ngaken mau yu hagalenon ga bakat san ga kat wei hadu lai puar ga gospel jong Lukas ken mau ti ya ga jong ka jing ken mau bakala dungak ga donut bat ka ba penle ya ukalong bau yeng badu ong ngan shim ya karai ngan lek pai shala ga jong kayien ga jong ipa para bengek iba ik ya jong otrai nga khot ya pi hagani ga janmit lingba ya gani ga subject ka baong ya gani ga kentien ka bainong ubayok bainong tang banbu ya ka hapdeng ka plaken ka ba peitliu ka bangala batay ngelan ngam jilliu ka balong ka jing sngotu ka jing yo i ka jong oblay ya ka jing long tenrai ka jong ki da ka baula ongru ya gitu ki kentien perkat si ya la ka lenti da ka bau ongru ya ki kentien pai biang si number 1 manga haka donut jongpi padai hangta pin yo ite bagi ki baro haka jingem kin long ken kombapi pilatmu ublay shimla penleran yapi arajar kat kandai arpuwei hato kadi jingla tekti jongpi jonga ngeyos ngo sakita ki wei ki padame kita ki meneng gokal bat ki wei kisnam ki balik no ki jingla tekti jongpi hato ublay long faithful layai ne hebat pi ladon bayak ngan bayak tersau na kabalang ga jongi padon ublay uladap ila ga jong ka kamram ande di mapi bat mangakai ki bayai wat ya ki jong ka berthai baka donut jongi ni ai ken hakane ka berthai ngadwai ba ublay terku ya kene ka subject ho ya ka balang ho dari pastor chairman ya ka sinot par ho ya ka balang hi baro ko wai ublay na ka meta ka buram jong amen ini doa ngayu yang mereka terai beriak hakan ega miat jangan ega smi kami kerana ni ega kentien ki jom mereka terai ki kentien ki bakrau pada rap namar kata ko kenrat bangilong kinong snow bagi nong le ya ka ken mau ya lega jong ka jinga seng samla senat ko kenrat menam ino ya kan ada chairman vice chairman ho chairman elect bat barok kinong ket kam pastor ki ba iet ke jomi ki pro pastor kita memesan ki dekat jaga komiti balang barho ki nablay ki dekat ki delegates baro haki balang pada ki presbytery menom ino ya ki nablay
Bahoj bakom kabalang ka bakhoj. Ngin penkre ya ka jingwan ka jongme. Na bako kanrat mek mi lentiru ya ka bakan long ka bakhoj. Sengawa belai ya ka jingdwai. Ngait mamalakar ku ya ki eke baro ya ki bangala pendap. Agan ni gamit jangan ni kesengi bahoj ki nablai. Ya ki benta ki besar rungi syanya hame. Aga kerteng ka jonggu Jisu. Ngadwai ngapan da ka jingat. Amen. Ublay. Nanta ka buram jonggu. Amen.